meghalayapost.news. Ka Dorbar Shnong Umjarasi, Ri-Bhoi district, ka penmenapaj ba Shabaro Kinong Shnong, Kinong Wai, Badya Kibanabar Shnong, Kibadon Jaka Hapo Upodu Sam ka Shnong Umjarasi, Bakan Don ka Jingpynkhuid Shnong ba Shisien Shisnem, Kumba Julong, ka Katan Riu Terik, Unaiwing Arjar Arpusaw, Nadu Kapor Kendai Beje Menstep. Komta la kentu ya baro ban mi wei urang ba na ka wei ka long yeng. Light no ki long yeng bom don rang ba on sha ban mi da ka kenthei. Pen sngo bha ban ra la ki tiar trei ka wai mo khiu bel sha bat ki wei. On shim kerteng ar sin ka baning kong on shim hakapor khandai bje min step haman la ki blog jong ka Shnong. Blog 1 on shim kerteng ha phalau ICDS. Blok 2 Halailat, Blok 3 Hakmat Dukan Ba Darli Marwen, Blok 4 Hakmat Dukan Kong Shadap, Bad Hakapor Arbaji Janmit, On Shim Kerteng Biang Hamadan Football. Ka Dorbar Shnong Kalapan Kre Ka Jasngi Hakate Ka Sngi Tre Shnong, Ka Jakabam Jasngi Kandai Hamadan Football Umjarasi, Bad Kapor Kandai Hakapor Shibiji Shiteng. Sha Bandi Gijingdi Penbuat Hakate Kapor Tre. Kino ki bapep tray, ken hap pentip sya urang ba Shnong, sketri Shnong, bat ki day ban siw ka bay nong sngi ka balong, san spa tingka. meghalayapost.news.